kong nakaliang ka chunga pen pau ya ka jing solem nam taka yeng ka sem ki khon kiti ki bersa kurim ka chung i mama standing ibalalik no aswa lembat ki khon kisiu baro akapor ka bakum kani nakaliang ka chunga kum Emily ya chung mulai konsensi pen pau ya ka jing solem nam taka yeng sem hi baro boy Namar ba una orang ba pura dei bo mendel arhusan senen berula isiden untuk kibun kikam seka ai ka ba phi ai ka ba una orang ba empat lakin bat pen urlong ka ba phi ku ba simti ya kam ka ba dia phi iran kam ban pendam askwa ban pendek ka jilong Emily ka jong i kalong arpun rius nem santam dari arpun rius nem hoi nakaliang ka jonga asu mo nakaliang ka jonga hi nga pen pau ba unu brio mo banlong continuously arko rius nem kumeli kede ke ba mo ode banyo ya ka burom nangi kom ki nong song sinong jong ka konsensi paroi ka sinong mulai ban nge scam ru ba kom ki pa nong song sinong jong ka konsensi ri jongi ba nginum klet ya ki contribution ke bakana kalian jong ni romba lele nam ta jongi kom ki nong song sinong ban nge scam ru pan nam ta kan ka jela ka jongi nya thu khon net la se ka jing sam jong phi bat neu ru rang ba nakaliang ka jonga mo simet hi ha ka jing kendu bat i ma standing kan mau na du ki por ni dang khna nampak yo ban but to por ndrei hadian mangalali kelas te kidon ki kam gi bangi habon wan kendu yo te gadi na du to por hi ka bangalai kendu i marnet mochi ongo ndrei hadian nang to pat ka jing anti apoi ban song snong ha ka snong mulai nong lum hi te ngai kendu ma ka jing tre kam snong te ngai i ho như rangba don yang kita leadership qualities kum urang ba snong ha ban penya yak snong ba ka ju ko ru ban penya wat ki meeting ba ngi jo kendu na kapor te kita ketika qualities ini hai but koi pat kalong hadian ba na kalian ko chonga habangala rai ban ngam sang ni ka chili politics ningkong hi lawan ban ya kendu om na koi ka daw ndai na kalian ka chonga hi na so namar i ma standing dei we na ki Emily no và long hadu santam arpun du snem pada haju opor mde tang kut no ka jong Emily ka jungi dei one of the longest serving rang bashnong mar kum juru habidi ba kamalai tahun terbar kum president no ni chairman jong kamalai tahun terbar di bat slam ha ha tu opor ngelawan ngashongkai ngai kendu i maranga na kalian ka hinga so ba ka ka burom ka ka akor ka jonga abang ngamut banwan sa ka jeli ngaso ka ka akor ka burom ka jonga ban tip i teng lawan ngai kendu ngai shongkai bat i tu por pangasko ban yo ka jingkerku na i tu por lawan personal ka jing kendu jonga marmet bat i ya ka jing kendu jonga tu por kalau ka sultanat ayo shibun ki jing mentoy bat ki jing aiman sim tarik ka ba ngastunat la aiman sim nga bay la ong tu por mo yung ngastunat makimi shkaman ndai tangata dei yung kindon shibun ru ki ban the in beja epi baraju por yung ba habang yan jore ka politics no ka election na ka por ka jong i bat ha ka ni ka por ka bangi ni khun menta yung kala appear labang mar ha ka por ka jong i men chwa yung kam judon ka jing prong kam ya ka bisa kam tamah bay dei bat thiet vut te yung kani ka por ka menta ka long ka ba ndai ka bastrat pan i ai men sin nga yung ya chman ya chman bat kalong ka bastunat adu tata tu sin ka jing kendu jing ka bangi shong shislam banya selok bat i bat hak bangami nang niru ida ong mo lada pidang sudong kam banwan banya kendu sawan ta ka jinglong ka jung i tina kalian ka junga asu ban pau mo na kalian ka junga asu ban ai ka jung ta jung i ya wat hai jing lu junga batang khandiat ndai la sing la mo shibun ki ke bang layo yang bagi kedu pati